ki parari be ngapriang subhai phi sakaman ki ban minta ngine sedang ya kaman ki ban na ka benta ki samla kari kata ka jings aj ka jing ri baki samla ki kup ngangej ngitip ya kata kasngi ublei bakaddo ubnai nai weng la jurakhe ya ka kum kasngi kerpang ka NCC hakari bun ki samla ka juk minta ki juken mau bha ya ka friendship day henrei ki don bun ru ki barakhe bat kin mau ya kasngi kerpang ke NCC kumju ali ngin ya kren sepang ke NCC menta kasngi khnang bangaru ngan yolat ban poi biang sakipor barim jonga hakabaning kong nga ai kublei yiki khot barim bat bathmai ke NCC kasngi kerpang ke NCC bakmen yapi namar bangla julong teng udkhot kumapi hadu kini kisngi nga nyeu yelade kum uwei na pedeng jongpi ngitip baro sepang ke NCC ne National Cadet Corps kabalong kaseng ki kena puli hapo karyam berhenti kabahedu hakari kalongru kabenta ki laiken hon kitnat sipai kari kum ki Army Navy bat Air Force ka jinglong nong yalam ka jing iri ka jing sakri ban len ladi ka jing renti bat jing tre sitom ka penlong ya ka benta ha ka jing em jongki ka NCC kamut ka jing ya lenti bante ya ka jing mlien babha ban yakran khamha sapang ka jing ya lenti jongki minta ngin yakran lingba ka telefon bat ki khon samla ki baladan benta bat ka NCC ali ngin yakran bat ki kumnu philong Jai Hind Menteri Rang Baat 2. Jai Hind. Sahab ke kerteng jonga ke junior under officer Taranum Khan. Taranum phi dei nang no. Sahab ngadina nong Baat Delhi. Sngotenan te katnosnem philadon bat ka NCC bat ka ke jing yesem jong phi. Ngala peniaso bat ke NCC house nem 8,000 khanyo bat kine lais nem kilalong ki basotanat tam ha jing im jonga. Sngotenan bani sngoy kata. Sahab ngakwa bani thu ye phi ba ka basotanat tam ka jing syam jonga kade ha ka ek Bharat Shresth Bharat camp kabla long ho bunai nai lor ha ka ba ki khna na ka jilla thanchte lam ingi ru ki shimbenta ngilaya sa spos ngi bat ki ngala nang bat so thu ek rukom im jong ki bat ngap ya ktien jong ki nilayo jing kai shi bon na kiriti ki kolshor kum ki kentien vaizomi kabamut kumno kumjuru ngalayo eka cultural night hakaba kilahi kayangi yaki jing shat jongki ka tera bat kilahi kairu ban phong yaki riam jongki ka mekhala kumban shya thu hok yapi nga ipo bha hakini ki riam jongki iwe na Delhi iwe patna Nagaland ngilaya lam ru ban pensangkai yaki syakasorba Delhi hakaba ngila pen I yaka National War Memorial bat India Gate ngilai penbam yaki jingbam kum uchat ka Delhi bat ubhel puri kiles ngo balam sat namar baki jumelien yaki jingbam basyat serwa jongki kum ki jor ba phon hadien kan ne ngilayo bani sundur lang bat ki bat ngilayo shibon ki jingya bersyam lang bat ki phi dangnya yo ban kren bat ki hot sahab ngidang yo ba bani keren bat ki sngotenan bani sngoy kata phi don bat no de hang to Jai Hind Sahab. Jai Hind. Ngadayu under officer Hari JV Sahab. Ngakreni phi na Bangalore, Karnataka. Te hang no phi puli. Ha Christu Jayanti College ha Bangalore. Oh, kamut ha Bangalore himo. Hoot Sahab. To ye thu chu. Sahab ngadong shuwan minhinin naka youth exchange program kabalalong ha Singapore. Oh, sngotenat kata. Kublai Sahab. Te phi yo kalat ban le chathe mo. Hoot Sahab. Kiri kumka United Kingdom, USA, Singapore, Brunei, Hong Kong, bat Nepal, kiri ki hindriw tili kiri, ki balawan bani shimenta. Ngilaya sami ki jingtip haki kam kum kishipai, bat yo ya kilan ru. Ka jingpan I jungi, kalong kabakham karpang. Lahikai ngi ki jingele akai hapo bat kiwe de, bat kari India kala job haka jingele sport hapo kumjoru. Hagi jingpen I yaki kolshor. Nilalong hakamat bat yaki jingpen I jungi yaki sab bapher la itanat da baro. Kanongot phielet hari. Ar phongot Sahab ngelet shiphongot kentei shiphongot kishinrang.
Hato barok ki day na kajela baper kari India. Hoot sahab. Ai babarok ki parlok jong phi kin sngap ya ka jingsem jong phi bat ngas ngotenat yaki. Manu de ki badon bat phi. Jai Hind sahab. Jai Hind. Kakateng ka jonga ka day senior under officer Vinole Kiso bat nga day na Nagaland kajala kithan chitay lamingi. Te kumno vinule ka ei ka jingsem jong phi pat. Sahab nga puli ya ka BA honors ha ka history na St. Joseph College ha Jakhama. Ngalarung dokhat ka NCC house nam araja ka inyo pagkaday katay kabahe tam pat babyang tam bangalashim. Ki ei ki chakaba philapoi lingba ka jingdon jong phi ha ka NCC. Ngalayo jumunto shibun lingba ka NCC pangalayo bon kilat bat kijingisham masaw tanat mga kwa binasam lambat phi. Ngalalet syakam ha ubanay jilliw manta usnem kabaday ka combined annual training camp kabalalong ha sa Zuli College Kohima. Ha kaba kidan baro saus pangut kibalayawan shimbenta. Te ki parlok jong phi na Nagaland kin kwa bantep shanude philapoi hakari India bat ka ei ba philayo I bat yathu shushu ya ka jingsem jong phi shaki. Hoot sahab. Mano de ba don bat phi. Jai Hind sir, ka kerteng jonga kadai u junior officer Akhil. Kumno Akhil phidei na ei. Sir, ngadai na Rohtak, Haryana. Nga puli ha Dayal Singh College, Delhi University, but nga puli ya ka physics honors. Sungotanat kata. Tenak tade balai phi penyeso kumud khot ke NCC. Nga sngotanat ya ka jinglong ka babait hapo ka NCC. Ka penlong ya nga banlong unong shong shnong badon jingkit kli, nga sngotanat de ki drill badi ki jain uniform ka NCC. Te habakumta katno teli ki kam philayo banlej. Ngalayo lat banlej lightly but dangshen ngalalej ha ka kam bala penlong ha Indian Military Academy Dehradun. But kalashimpor khatlai sngi bangandon ha ka ni ka kam. Sir, ngalapit biniak baha kumno la penlong yaki he officer ha ka Indian Army but kajing angnut jonga banlong officer ha ka ni ka tanat kalanang khams khem. Sungotanat kata Akhil. Te nang ta ka ei de yathu shushu. Sir, ngalayo bani shimbenta ha ka Republic Day Parade kabalalong kajing sarong shisha yanga but ka yeng kasem jonga. Philale ya ka badai Akhil. Te nang ta de ka ei ka jing sngo jong ki bahayeng jong phi. I mei jonga I kham kemen arsha yanga sir. Haba ngiju khitia arbaji men stem but kilan met harajpat kadon kajing sngohun ha kamen sim. Kiwei ki ken hun ru ki ai men sim shibun yangi but banya lengba ka rajpat ka penpar nyang kriat shisha yanga. Ngalayo ya kalat banyakren bat phi barok songun. Kata hakabakum kene kasngi bekerpang ka NCC. Ngasngo kumen namar bangalayo long teng udkhot ka NCC haka school halashnong hakipor bangarang kena. Kumta nga tipru ya ka akor bat kaburom baka kentiu shisha ya ka jing sngo hapo jonga. Bat ngalayo mat shisha ya ki jing yesem patiang kum udkhot ka NCC. Sa ngadon ka jingkeli Sngo phakli. ba pila long teng udakhat ke NCC. Manu ita pidei mapi u vinole. Hot keren. hot sa hot. Ho to sngo phakli ke jingkli. Pila ju sha pencitom ne em. Kamut pi baro pi ju sya pensitom mo. Hot sa. Em kampat ju ja namar ngolong ubabut bet bha yaki an. Penban kaladon ka jing skotu bakla. Sisien ngalakeu hajrong udieng hakawai ka kam. Ngala perkhat bangla penkhen an. Penban hadien baro kitip bakadon kasim basakut hau telai kot kudi. Kumta ngalakeu udieng ban yaram. Ngala muddur ba ngan sa syak mai penban ngala yo sibun ki jingero kumta ngala mat da ka weipat ke jing yesem jonga Sa sultanat bah bantip ya kata. to khublai sibun manu kumta De mangai taranum bakren. oh taranum to yo thu su enga Sala da pisha nga kwa ban keli phi kawai. ho kili ken Sa ngai osngo ba phi ong ba man lagi nong shong shnong ki de ben let ki khat santali ki jaka ki lai snem. Hato phila ban ya thu ingi shano bangi de ben len. Bat hangno ba phi sultanat ba philawan. nga sngotanat yakilum Himalaya Ho.
Penban ngaken tu ya kinong sok Shillong kari ban ya kamariang. Hoot, sir. Lada pi kwa ban yoi ki klau berben ki ksat bat ki benta baper kamariang nga kwa ban ong ya baro bapidei ban lej chiki jela kathan chatai lambingi. Hoot, sir. Nga ju ong ikene baki kam jungok kai perthei hakini ki than ru kin nang kieu kayo kakot bat kumju kan long jing mento shibun bat ka jing pho sniu ya ka ek Bharat Shresth Bharat onang penklan chushu. Henrei dangdon shibun ki badei ban pej bat puli haman laki jaka hari India. Hakawi kaliang kalong kum ka jing penkuj ya ka mensim. Sir, day mga uhari bakren. Hoot hari nang ta Nga kwa bantip lada pimday uriu san pertay pinlong uay. kani kadai ka jing kili ka ba shisha. Namar kidon bun ki kerdan haka jing im jongman lau khna. Hateng ki kwa kani hateng pat ki kwa katai. Hoot kalong ka jing shisha bangam sim ladon jing temu ban rung cakam san hima. Bat menta banglal don hang ni ngakwa ban perkhat tang kumnu bangan yo ban treibha na kebenta kari bat ngam dei su ban perkhat shanu ngan don limda dei hang ni. Menta kat sabangadon ngadei ban im kejik im badap na kebenta kari bat ngan yai trei na kebenta kani kejik temu. Sir pibun kam borok shisngi nga kwa bantip lapi juyo por ban pet TV lani film lani ban pulikot. Ngaju skautenat ban puli kon ngam da kham skautenat ban pej film bat ngam da yo por baru tang khendiat bangaju pej TV teng teng ngaju pej ya ka Discovery Channel bat bun sen ngaju puli bun ki kot penban hakini kisngi naga jingdon ka Google kani ka jingblin jongaru kalahiar namar ka jing pensup habawat ikinu kilat jingerap haba puli nga skautenat ban yo ekran bat phi baro bat nga kitbok kitruang baro kitkot ke NCC kublai shibun. Kublai shibun sir. Jai Hind. Jai Hind. Ki parari be jonga. Ngimdei ban klet bak Armed Forces Flag Day la jurake haka nyau tarik uno pra. Kane kadai kesngi habangi kenmau yi kisipai beslur om tange ke jing IT jongki henrei ya ke senyang bakilano. Tang kini ke jing burom kamlong kajing isim benta kalong kabadon kam bat baro ngin mi sikman haka nyau tarik uno pra baro ngidei ban yo ekalama katanat sipai Armed Forces bat baro ngin no senyang ali hakani kesngi ngin penpau ya kajing sngongu ya kajing silur jongki bat kajing IT jongki ki parari pilatip sepang ka Fit India Movement ka CBSE kala sim kalat badai ban yo jingero da ka jing penlong ya ka Fit India Week. Haka baki school kila ban rakhi ya kani katayau hau benai no pra. Kidon sibun ki kam bayadai bat ka jingkot jingkya. Bat haka ni ka Fit India Week on penlong ya ki jing kentip, ki jing tho essay, jing tho article, ki jing drodur, ki jing elek kai men barim, ka yoga, ka jing shat bat ki jing yakop yelek kai baper. Ki samla puli ki nong hikai bat kumju ru ki kime ki kpa ki la bani sim benta haka Fit India Week. Henrei wat klet baka Fit India kamut tang ban le kilan met ki kam tho kot lani ki bapej ya ka jing pin ling ba ki mobile phones, laptop ne computer kam don benta haka Fit India Movement. Tang ki bapen mi ya ka app kadai ka basisha. Karukom bam kadai ban kela, ka jingmut kadai ban kela, haka jing jongi baman kasngi. Nga kentu yi school board, bat kinong peniat school, bakin sim kya ban penlong ya ka Fit India Week, hau benai no pra. Haka ni kebenta, kan don ru ka jing sim jingken ya ki school, haka bay day bat ka jingkot jingkya, bat ki school ki bapoy sa katong, kin la ban pendon kam ya ka lama, bat ka sharp ka Fit India. On ken ya ki, kum ki bahapo ka laiklur bat sanklur. Nga kerpat babaro ki school kin kentup hakani katong ban penlong ru kum ka jingile ban penyo sibun susu pi jingtip ki brio. Ki parari jonga kari jongi kalong kabayar bat kabadon bun ki jinge per kaba nadu hendai kaba ompoi
hadu ke jing ngau thu jongi kawei ke banga kwa bani sam lem bat phi hakabanga la yo ya kawei ke jing kan tho haka my golf hakabala tho da i Ramesh Sharma na Nagaw Assam hakabala tho bakaladon ke jing le nyam harut kawa Brahmaputra haka kerteng Brahmaputra Pushkar kani ke jing le nyam la penlong nadu ka sautarik hadu khanriu tarik unai weng bat sibun ki briu na keleng kari kilawan bani sim benta hatu phim sngau lengo ban sngau ya kani ho on kalong ke jingle niam hakabala bu de ki long shwa bat haba phinsa yo sngau lut phinsa dap de ki jingleng ngo henrei sngau si ba omsim la pentip paj ba baha don kam ban pentip paj ba habaro ki jaka kari ban pendap ya ke jing sngau ka ek bharat shrestha bharat ningkong kublai sibun Ramesh ji ba lingba ka man ki bat philai sam hapdeng ki parari phila penpau ru ba omdon ka jing pen bana paj ba ngas ngau thu ya ka jing ngau mong jong phi duna ki brieu ki batip ya kani kari bat hooj le se don ki bakhot ya ka kum ka International River Festival da ka ba pendan kam ya ka tien ba he ka bala bane sam lut bat ki brieu hapo kari ki parari phila jus ngau mu ya ki kentien pushkaram pushkalu pushkar pitip kamut ayu ngan yathu yapi kini kidai ki kerteng ki tamasa bala jupenlong haki khat arteli kiwa bapher hakari manla usnem kiwa bathmai lakentup hakani katup ke jingle niam habaro kawai kari haki khat arsngi kum ka kummela kini ki jingle niam ki kentewe ke jinglong kawai kari bat lam khmat saka ek bharat shrestha bharat ka pushkaram kadai ka lenyam hakabala ai jing ngau bakerpang ya ka jing sarong ka jing im kiwa bala penpau khambha kilong shwa jongi kila khen koridor ya ka maryang ki saudong saukun ki ka khendau bat ki klaw ki ngau thu ya ka jing koridor kiwa bat kumnu baka imlang salang kadai ban pej ya kiwa kumnu ban penlong ki jingle aniam haki wa duoj batuoj bat don ka jingye dei bajan bat ki brio haka snem bala dep ka pushkaram la penlong hakawa Tamir Barani ka baha Tamil Nadu minta ka snem la penlong hakawa Brahmaputra bat haka snem banwan on penlong hakawa Tungabhadra ha Andhra Pradesh Telangana bat Karnataka Pilaru banlek chekini ki khat arteli ki jaka kum kinong jungo kai perthei hang ni ngakwa ban ai kublei ye kinong Assam ki bla pediang ngobha ye kinong wan na keleng ban salem bat ki kila shim ke jingkit kli ban penkuoj bat penlong ye ke jaka balaj na ki jabo plastik hakabala buru ye ki jaka ban lejbar bakhuoj bat bayada maryang ngangej bakani kale niam kabla ne da ki hajar snem kan wanra ye ka minsiem ban iej yakiwa bat yaki saudong saukun jongka na kabenta kalawe bat kintiuru yaki kam jungokai perthei hakari ko parari ka shweta ka khun jongi na Madhya Pradesh kalatho hakanamu app bat ong bangadang puli haka class 9 bat ka board exam kan long haka snem banwan henrei nga juyo sngo yaka jingkren jongphi bat ki khna puli ngalatho shapi namar ba phimpat shimla yathu yakasngi ban penlong yaka exam broadcast sngoba ban le no khamkloi lani haukla lingkot hi paralok kani kadei ka banga e chapang kaman kiban haba i paralok jongi ila hukum bat ajingmut daka jing'e ka ba penhun shisha yanga shwetaji phila wanra yakamat bokongsan bha hakapor ba biang bha ka exam klajan bat kumbale manla usnem ngin ya tai shapang ke exam phila ong ya ka badei bala dei ban penlong kloi ya kane ka program hadin ka program bala dep ki babun kila a ya ka jingmut ban nang kham penbha susu ya ka bat la penlong kriki ya ka bat ka por yele ya ka exam kala hajan ka jing a jingmut jung ishweta kalong ka badei kata bangin le ha ubnai kala lingkot bat ka kinhun na katanat HRD bat mygov kila ye trailang halor kani ka benta bat ngan persang hakani ka sien ba minta bariatai halor ka exam ha
lani hapedeng ukla lingkon. Ki samla pule bat ki paralok hakari kinyo artli ki kabu kata ka beningkong benedon benta bat ka program nadu na ki skul bat ka ba arpat bene sim benta ha ka program kaban long ha Delhi. Ki samla pule na kelengkari kin syajet ban poi sya Delhi lingba ka my golf. Paralok ringkat lang ngin job ya ka jingting ya ka exam. Ban yoi ki samla bapu samrke ha ka por exam. Ki kime ki kpa ki bahun ka mensim bat ki nong hikai ki batikna ka dei ka thong ka bangin ya kren syapang ke exam lingba ka Mann ki Baat na town hall lani lingba ka kot exam warrior. Ngas ngongu ya barok ki samla pule ki kime ki kpa bat ki nong hikai na kelengkari na ka benta ka ni ka thong. Tungin ya rakhi ya ka ni ka jinge tainia ha ka program ka bansawan bat lakhot ngubha ya pi baro. Paralok haka Mann ki Baat baladep ngilai kren sepang karai ka ying bisar Allahabad High Court na ka benta ka kes Ayodhya Hajar Shipau. Bat ngalaong ba kumno kari ka penne ya ka jingsuk bat ka jinglong sipara haka takapor hasua bat hadien baladep sim ya karai. Haka ni kasien bamentaru haba ka ying bisar Supreme Court kala penmi ya karai haka khandai tarik unai weng. Ki sispa lai folklur kinong India. Sa sisien kilapen pau ba omdon ka ba kham kraw ban ya ka jing bha kari. Kari kala don ya ka dor ka jinglong kordor ka jingsuk ka jingyateli ha ka benta ka ba kraw ha balami karai halor ka Ram Temple. Kari barok kawai kala pediang subhaya ka. Menta lingba ka Mann ki Baat ngakwa ban ai kublei ya ki para nong chong snong na ka benta ka jingyai sya bat ka jinglong rangba ka bakilapen pau. Hakawai kaliang ka jingile markanti kalakut hadin bun teli kisnem. Hakawai pat kaliang ka jing burom ya kaan kalanang kam kraw susu. Kani karai kala saki ya ka jingkiu ka jing burom ha ka jingdon kaan hakari kumju. Hadin kani karai bansa kenmau ka Supreme Court kari kelas dang ban yaj ha ka lenti batemai ringkat jing kermen batemai bat ki jingkmi linti kumju. Kari India batemai ka dei bandon ya ka mensim ban ya chakmat bat ka jingsuk ka jingyateli bat jingbha. Kani ka dei ka jingkit bok jonga ya baro. Ki parari ka jingkiu ka jingnang jingtep hakari. Ki culture bat ki kitien ka penpau ya ka jingyateli hapdeng ka jingyeper ha ka perthai barok kawai. Kani ka dei kari ki sispa lai folklur ngut kinong India ha ka bala ong baki ki kela haman la ka armer bat ki kitien haman ka saumer. Ki spa teli ki jat kitien kilasan hakane kari haki spa snam. Henrei ni septieng baki ni ki kitien kindu kinjano. Dangshen ngalayo puli ya ka khana ka dharchula ka Uttarakhand ngalas ngauhun. Kani ka khana ka peni kumno ki briu ki wan sakmat ban kenteu ya ki kitien bat leru ya ki kamba pela. Ngalayoi namar ngajupoi hadhar chula. Ka Nepal hakawai kaliang bat kali ganga hakani kaliang. Ngalas ngap baha habang layo kubor sepang ka dhar chula. Ha pithor gar dhar chula bun ki briu na ki jat benriu rang. Ki im bat ki kitien jongki kadai ka raglo. Kini ki briu ki sngosi balas dang duna ki briu ki bakren ya ka ketien jongki. Kila sim ya ka rai ban smai ban penne ya ka ketien ki briu ka rang. Kila sim benta hakani ka thong. Pin lingo ba kini ki jat benriu ki duna bha ki don kumba 10,000 bat baro kila yele ban penne ya ka ketien rang. Lakadei ya diwan sing bala prapusau snem karta lani i vaishali garbial ba arpu snem karta. Ki profesor ne kinong trikam la jong baro kile chimbenta hakani ka thong bat lingba ki social media ru lale bun ki kam. Lasna bun teli ki WhatsApp group bat da ki spangut ki briu kila rong dkhot bat kila sedang ban bu ya ki khana ki poetry bat ki jingruai. Ki sedang ban ya penbej iwei pat haka ketien. Kalalong kum ka kamera kelas hakaba baro kilong ki nong hikai bat ki kena puli. La penlong bun teli ki program la penmiru bon teli ki magazine
bat ki seng tremon ngau baru kilai snok ketilang. Paralog kalong kebedon kam bantip baka United Nation kelapin bena ya kesenem arhajar khat khandai kum ke International Year of Indigenous Languages. Kata kalong ban banjur ban pende ya ki jat kitien ki belajan do jan. Arspa san pos nem menswa ukpa ka kitien modern Hindi u Bharat tendu Hari Chandraji ulaong. नीच भाषा उन्नति आहे सब उन्नति का मूल बिन नीच भाषा ज्ञान के मितत नहीं कुसूल kabamut karoi kapar kamdon setia klem ke jingtip ya kaktien tenrai lajong hakum kata kapor kani ke jingle ki judgment ri rang kan pen inuksa ya kaperthai lada pisngau yo bensiem nakani ka khana nadu menta pindon kam ya la kaktien ban ai mensiem ki bahayeng asem bat ka imlang salang hakas pa snem bakat khandai umilung bakrau u subramaniam bhartiji ulakren kaktien tamil kaba aimin siem sibun yengi u subramaniam bharti ula onga kaktien tamil mupadhu kodi mugamu dayal enil maipuram ongdru dayal ival sepu muzi padhine tu dayal enil siddhanai ondru dayal bat kapor kadai ka benta bakaddo ka pedeng ka spasnem bakat khandai bat ulo ong baka mei India kadon lai spa klur ki dur khmat ka wei ka men ka kren khat pratli ki kitien bat ka perkhat ka wei ki parari teng teng hak jing em jongi ibarit tam ijupinyo ka khubor bakrau tam ngadang puli ka khana spang ki nong ngam hakilat pathai khubor kadai ka khana ka ba aimin siem ye ki babun ki nong India ki nong ngam ki ba aji hikai ha Visakhapatnam ki dangwan phai na duriau ha mangam mera peta beach ha kawai kasni kilalap katu katne ki bitor plastik bat kisong plastik kat bakidang persang ban penkhoj ki sem bakidang bun ka duriau jongi kaladap daki jabo bun sengi kini ki nong ngam ki let chaduriau kumba hispa mitar na ringkau ngam sa bajeliu ka duriau bat sei kini ki jakliana po bat layatu enga bahakasngi bakhatlai hadien artayau kilala ban sei palat 1,000 kilo ki jabo plastik na duriau ka jing sedang berit kini ki briau kala penlong ka jing yalap bakrau menta kilayo ka jing yarap na ki briau bat na ki nongtong dokha ki basa marjan perkhat ta ka basim nuksa na kini ki nong ngam ngiru ngila ban penlong ya ka jaka ki marjan jongi balaj na ka jabo plastik bat ngin yo ban penlong ya kari balaj na ki plastik kum kanuksa ya ka perthehi brokawe ki parari ka arpun riu tarik unai wieng kala janpoi satang arsengi kani kalong kesngi bekerpang ya kari brokawe kalong ka bedon kam khamtam ya jingsen syarhi ne republic namar la rakhi ya kani kesngi kum ka constitution de lani kesngi kariti sensyar hakari namar hakani kapor la pendep nyopos-nem hadin bela pediang ya ke riti sensyar kari. Kandon ke program bekerpang ha parliament hakani kesngi. Bat kumjuru hakari hi barok kawai barok hisnem. Tungin ai burom hakani kesngi ya barok kidkhot ke constituent assembly. Ka riti sensyar kari kadai kata kabayada ya ke hok bat burom ya barok kinong sok-sonong kari bala sandur daki longsua ki bala yo i jengai. Habasna ya kariti sensyar kari. Ngakirmen baka ne kasngi kerpang kariti sensyar kari. Kanang penklan ya ka jing IT lut jongi ban penne ya ka ikhtiar kariti sensyar ri bat ban nangno senyang syaka batei ya kari. Namar kadai ka jing terang bat ka jing angnut bala sandur ya ka. Ki parari ka ayom telang kelas dang bat ka jing kriat kelawan bat las ngautu bhai ka. Hakibabun ki benta u Himalaya, utha ulas dang bantam ikilum. Henrei kadairu ka ayom ya ka fit India movement. Mapi bat ki bahaye ngasem jong pi, bat ki paralok wat pensep ya ka lat. Sim kabu ya ka jinglong ka sunbeneng, bat pinkentiau ya ka fit India movement. Nga kitbok ya pi kublai shibun.